Hane ke por ngawan cefi ko musyakri jong Blei ubron ke jingkit kle nam ta karib ke jai benrio banam ta hima ke jong Blei hano ke biyo so ini ke kubor ban peso tho lamar ni sengi pon ki brio ki so ki kubor jong jing Jingsheptieng ban ke Jingsheptieng kala kem ki babon ba ki brio dan ki la thotlot ke thia kadem gen bam kin di kin lai kin wan kin trai kam kin trai jam te ke ai bu Blei lo khot yanga na kwa bai thu shai fi kum unong yalap ye ktien jong try kata kalong nadu bas dang hi mentala bon teligi snem kata kalong hani jisha wa chumla khot u Blei wangan Jingsheptieng brio ki khobor ki ba phyo so ngangai aga YouTube channel ki ba plain oi por ki bri gilingo yang tang pi pastor phim Jingsheptieng brio na kerani kani om banga put troi lade de nga pani banga kham bha yano kham byang yano renga so tho ba kidon la jong ke jingkhat ki shakri utrai baro tiana kaliang ki badai pan baka jolong ke partai hani sengi ki mei khobor ki bada bon ki benta ke Jingsheptieng egi brio kat hado bagala thodlot ka jing em ka jongki hagar kom em ka baju em man laga sengi tenga kwa man pegan mau hang ne ya ke ai ba ka Bible ka kren sang wei u brio ubang bon baro ngia tep ba pulih ke Bible ke baju jeseng kata galong sang u Job haga kitab jong Job ala nong ke baningkong ngila tho sang nu brio ulong u brio ubayaj haga jing bej ka jing khoj bat ka jing e u Blei ba ulong brio bangla bon ong ka jing pej brio hi umlong baduna balai tho ya kataru aktin u Blei balai kran chpang jo uru lagi bon ki brio jong Blei bagi kran chpang ka jing em jong ne u shagri utrai u Job ba ulong brio ba long ba biang ba haji em ke jo ki shagri Blei jo hinrai ni iba ka ji em ke jong ne u Job bar ka family ke jo ki wan ni ki bor chong ka jingdum ki bor yung Satan ban ya le yu bat ya ka yeng ka sem jo le ki do shi bon ke jing stam ke jing pang jing jai wo so si ke jing yam bat ki wei kita ki ba kila man ki eryong ha ke jing em ke jong ki ha ba gele i bagi bor jong baman kide le persya palat da kharu ya ka jing em jong ki be ba thon jong Job te ki bri ong kanu breuru uran kendo ini ki jing ba u Blei u chakri u Blei u ba kwan puso bhai u Blei bo ta not jo ka be tang u Blei ti kom lu breu uran kendo kat ne kai ka daw te gane ka daw kalong nginya pe nak tin jo Blei bat nga dan hang ni bat nga kan ni tin jong try le kitab bu jong Job kalenong ka balai ba de khot ka ba arbosan ba arpon reu ha ka bala tho hang ni ka kitab bu Job kalenong ka balai de khot arpon reu na bakata ka banga Jingsheptieng ong Job sap kita long kende sitor jong o na bakata ka banga Jingsheptieng kala jayanga bakata ka banga Soutrim kawan hanga teng de khat ka ba arpon reu ong gom ni kene long ka tin u Blei ka bai thu ni kende jong Job bol ong hang ni ngam yo hun ta kamot so hun chu
aka jing em ka jong lem ne ngam yo suk ni ngam yo jing suk shu lem ne ngam yo ja thai ka jing ja thai hin rei ka jing si tom kawan ông Job hai này cái Bible beri cái tiền jong Blei là thong ni te uniu breu bakat uniru dan kedua ni jing jing jar jing pang chitam ki ja ga jing yap hayeng sem bagi ja jing ja ba so si ba pen pule hakita bu Job bat buan bagi Blei kan spang Job ki kran ni tangi sha chitam jong bat ge thu len di ja kong bangen nya ban ya tong ki por kumu Hei, kim ju perkhat era ka daw pat kabla perlong yo Job bon yo ini ge kanai ki wan hagaji em ju kanai ki wan hagalo yang sam ju kai ba ja hang ni kalong kai bu Job ula flahi yang ni lagi ki kendin ba mi na ka sentor jongu to kha rausan kita bu Job le nong balai wang na baga ta ka banga Jingsheptieng ka ja le ni kala ja nga bat kata ke bangga sutrim kawan ne kelawan hanga kei bengi yang ne kalong ba ka Jingsheptieng ka plelat ya kijing ja borok belaja ha ka jing em jong Job ha ka yeng jong Job bat ka Jingsheptieng dapin island kalong ka bama te kong gi breu jong Blei kam tam bat manu menuru ngidai banu wang yi Jingsheptieng naki breu khamdang woni gi sungi ko pastor ngai kan do bon gi breu hani sungi kiba jenjar kat ne kiba dap ka Jingsheptieng ki kemegi ki pa Jingsheptieng na ba ka jing em ka jongki bat ki khon ki ba khon ki se ku jongki ba ki be sanyo ki khon so Jingsheptieng na mar ki kemegi ki pa jongki magbisi para barki na magi kori khagi man ki be so Jingsheptieng ya ke ban ja ki be thon ki i khalong khan naru hari si ban sawan ba ni snam ban sawan sai pen pet menta kelang kari ka jongi kelang giri bortai tanggini sudah te lord bagi bulu laket kan Jingsheptieng hato ka dei yang nang Jingsheptieng syo hato ka dei ngi ban roga mesim Jingsheptieng ka ba unyo tron ubaman ni ka jingget jong kibanget kibalanget kibala ya chaprang ka jingget ban em gomba em Job ka Jingsheptieng yu Blei ha yu Blei ni Jingsheptieng kamor Jingsheptieng burom fi umai ta chronic fear ka bala penrung ka Jingsheptieng bala penrung ka ba kenja do ban Jingsheptieng gi breu tapi yang pastor nyelek kom lu menta kai bila ban le kawai dia so tho unu khanyang jing pang COVID-19 udai basisha dei ubas pen banagom to ba udan reu klamdan udan marbalai hadu mutagi start kinang wat jing tem kai gadau ten rai bagwa bon gi ngai ba unu lami naga to kalap factory kato jaka hapa Wuhan China bagi Sinai ni gejat jingpang bana kheka thama ken palai dagi ni jingpang tei bacteria hadiga bacterial warfare chaki nongshun bakin yap ni sigiri nongshun bakin yap hey kepala jabat ngila nadu sram bula lej bakane kadane selendat belami nu jai kenyang COVID-19 bala priang keleng kiri ke partai ba hadu menta ka partai ka jing start bala le banyak kun haga medical science ru ke wat ilai nanti ban job te kani kala pelong gi breu ban em menta ka Jingsheptieng na magal iba bon ke layap lagi lak ke men sem ke layap lagi lak ke men sem bala chitam ngiri gi 4,000 gi breu kalai kendu ni jinge hagari jongi tagi spa gla khlano hane gari khasi yentia aro jela maklai jongi tegi Jingsheptieng gi buan man lagasni te don gi khubo na penting su yaki breu
Batkupar ke Jingsheptieng. Dan Gabriel ni si kidap dengan depressive spirit. Kata ben sem jingdu jeklema ke jingim. Kan jayu. Pon Gabriel gi pon Gabriel ki apa jika dok ban pak doai. Susu tahu cu. Kena kalau ketalut. Yau baduk, yau baruspa, yau bahanyu barit baria. Kiba beri kelung kena kem DBA nang ngor jemut jongki. Raya kibat la Jingsheptieng. Lagi ba iba ton jongki yo ka jai di kelung ke bedang red. Hatong nang yo mo ke patang, kata ke generation ke banuan. Teng Kwah pensutu api. Bangi day ban job yang di Jingsheptieng, yang di ban job yang di Jingpang. Amen. Madai tang ke jingat ke ban ai ke Jingjob. Kalau kita magi ada yang mereka duk barok. Tagalong hani jing sitam Jingpang bagi nu jing jaga jim jungi. Ke jingat malah tho akten jo Blei. Hari tiga banding kong jong Jonas kalau nong kebasan. Kita kuat sau buat san. Faith is our victory. Ke jingat jongi kalau ke Jingjob kata buat ngin yo ya ke Jingjob ling baga jingat ke jongi. Kata kadeka kular ke bas camp ya ki balanget. Bag diang yu jisu ke bla syakri yu jisu. Kalau ke kubur ke bagi deban soslor. Baram dagi wei pat ru. Kudang deban ya ina lenti. Ban poi ban sotu ni jingat. Ngadu wai bu Blei on Arab efi. Bapen yo ke jing syai ke mensim. Ban bats kem gi kular akten ke jong Blei. Pi akten jong Blei. La tho ublem ju ain Jingsheptieng. Habo pol tho sti ba jong u. Sau Timothy kalau nang ban kong ke khot ke bah nyo. Wang bo u Blei jumlah ai hangi ke mensim ke Jingsheptieng. Di jong ke jing jong ke bor ba jison syah lor ladi. Ada Blei ai ke Jingsheptieng mono ba ai. Udah syaitan ke bor baman bagi kubur ke bapen priang lagi bor ke jandok ke jabre ban Jingsheptieng kini kita mar lebih syak ke Jingsheptieng kan teriapi kan long tek ke balaja how job Blei jong Blei habla rungi Jingsheptieng sutu hadien pleng baka Jingsheptieng long kai ke bau Jingsheptieng kelawan jauh kai bela song trim kelawan jauh. Jadi Blei komentan uklam ai ke mensim Jingsheptieng. Dari jong ke jong ke jingat bak ke bor bersen syah rodi. Kena bor bersen syah rodi haban sutu bah kum ni isi mengiim. Kum ngi ngilet sene kum ngilet setai, kum ngi bang, kum ngi di kai di ban kiar, kai bam de ban kiar. Kai bakta ke mat jingi, kai nong kta ke mat jingi. Tega Bible ru kai tu. Bu apostle Paul la tho hagi bangai harum. Kalau nang ba frad kor khat san. Ông ni ban te mrau pat ngi nang Jingsheptieng. Pi Jingsheptieng kalau gom to kinjri ke ba Kwah ban te ke jim ke jong Kibriu. Tapi lan ben Jingsheptieng Kibriu ka kala mrau. Umrau dei balai lut. Umrau ulong hau ken rat bala te eu haji long mrau unhap ko ngo bet. Dom ko ngo long. Kabas neu tam kalong, ko chep khai tam kalong da ngin sya te haji long mrau ko Jingsheptieng. Tiada ka dau khin ju Blei ong tho upol apostle sigi bangai harum kelong prar khot khat sanong bang ngim dei ban cha te pat haji long mrau. Ketua ketien cha te pat kamut bau ke por kitu la cha te Jingsheptieng. Ke Jingsheptieng. Bat rien kiwan di kubur Jingsheptieng ki upol wot uthok ka ti. Hagi bangai harum bak kim dei ban Jingsheptieng. Kim dei ban syak biang Jingsheptieng, kim dei belum mrau biang Jingsheptieng. Jadi si kedua bangi kong bangai hau kres kamtam. Bagi ugeru. Lang dei lenti ban wan chane ke jingat. Ban sautu yang jing lai lut hau kres. Ba ngim dei masya te ban long mrau ke Jingsheptieng.
Siapa sofi agam lopat yang ni badai ke jing sumar na benta kane bagen laj na jing pang COVID-19. Ya gabre ba penle haban le kata. Dei pen kiar haban kiar kata. Chano fi le, chano fi wan, kumnu fi bam, kumnu fi di. Bad hang nu fi don. Bad gig ai ban wan ra ya kalenti bonu khunyang jing pang bon rung. Pidai ban so tu ba penum syak kum katakan long. Shem ya kata SOP kumla batai. Ki bor bah lor ban shem. Shem ya kata kalenti ka basuh ba pidai ban shem. Namar ngide ban sumar la jong kamet. Ngide ban so tu ya kata. Hindai kawai pat kalong ba. Ngide ban long kibre ba om dei ban dong ka Jingsheptieng. Maka Jingsheptieng kala peniap lupa ya gibreu. Haga Jingsheptieng ka jongki. Bat habagla Jingsheptieng kalau ga basuk ka Jingsheptieng ro segi ban Jingsheptieng, segi ban Jingsheptieng kapur. Ka jing pang Jingsheptieng ham khrau. Ban ya ro ka jing pang. Larung Jingsheptieng kalau ga basuk ban yo ga anut kibreu ban pentrem iki ban te amrau iki. Tingi dei ban le akumno. Ngide ban sumar ke laga jong jim. I semal ka jong kamen. Ngide ban duai ho Blei try ko menega pot ajing start yang le kumno. An kam ka jing start, pi jing start don kam. No Blei. Apen so thu ke pi ban le. Mar ngi don ha ka ri. Ka jing siar paj ba. Ka bangi long ngi dan ha ka democratic country. Ngi ka freedom of choice. Ban rai. Te kani kam nei ka ri dictatorship. Hendai kini ka ri ai lai luoj. Yang ginong sau chunong bakin rai la ka jong ka jing im. Te kum nei ka poru ni so tho. Yang jing e ki eryong. Jong ka jing pang ka brang yakun rang yele ado ni si bat yong kin sawan sekita ki jing pang ki ba per. Hai si wan sawan. Dei ka long ki khubo graban kom kita re ai ngam Jingsheptieng. Lagi thama jong jing pengkhenyu ka jing ngai ba bon kon kon ba nyele ye ki breu ni si ka jing so thu jongi yak sin jong Blei kalong yim de ban ai lat Jingsheptieng. Ujob abu thwa ne khtien ka jong u kane kitab uang ngam yo hun ngam so hun chu lem ne ngam yo so tamot yo thia sukru yo chong sukru lem ne ngam yo ja thai yo sita ka jing ja thai ta ka resru ne ka jing sitam kawan ula sitam met bat men sim ula sitam ha ka jing sitam jok baro nemar balai ula ai lar ka Jingsheptieng kala pentroñ par ya ka jing chu tenga kwa pen so thu ha ne ka por ha ngon ra I khubor kamu beri jong Blei ka jing khot jongan nado men syahado mata ko jing fla nam ta ka buram jong Blei ka jing fla nam ta ka buram jong Blei ka jing fla no si sen ta ka buram jong Blei kalau klam khot u Blei yang ngan pen Jingsheptieng beriu khot bangan ai ke jingai ban yarap ifi ba pen so thu u Blei udan pedang ia maduk mentaru de ka plan jong Blei pi pang pistom ya khun de ka jingai penjar gus lai ya khun de jingai pem so pisali agam siam nang bam nang di nang thia nang dem ya khun de jingai wat ki bre jom lai ban dwai fi wat chakri jong trai bikin dwai fi dai wat Jingsheptieng ngin yai de jingai om de Jingsheptieng tu Blei ka khui fi tang Blei pa Blei kon Blei mesem ko tang trai Jesus Christ u Blei ka khui fi baro amen.